Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Ka beri kesedarang lani ka Garden of Caves ya ka berjuti padba kum ka mau do don ka pada nak sinang lait mau siang kelayo ek khusnam kum ka jaka jengok kai ka bakhoi tam ha East Castles District ya kini khusnam asam da ka Deputy Commissioner juga East Castles ka kong RM Kurba ka beri kesedarang kelayo ek khusnam da ka sernot haringkat ka song pisa ka basan pau hajar tengka Lajiat eka beri kesenrang da ka District Tourism Promotion Society East Castles ka kunhun ka papenyat ya kini ka jaka jengok kai ka bayalam do ba lahai khong shei kala pen pau ka jing sungu ikino yalam shnong kumju ru ya baro kinong shnong jong kalat mau siang namar badai leng ba ka jing trelang bat ki bakani ka jaka jengok kai kala yo ya kini ka nam ula ai khublai ru ikatna tourism kumju ru ya ki bor penyat district namar bakani ka jing itu jongki kan nang ai men sim shu shu ikinong shnong ban nang penjanai bat nang pen bha shu shu ikrukam trekam jongki khnang ba kanang la shu shu ban kentiu ya ka yo kam yo jam jongki samla jok shnong kumuch pen kan mau hang ni badang sistem tam menchua kane ka jaka jungok kai kala yo ru ya ka khusnam na katnat jungok kai ka sarkar jilla ya ka blatip kum ka Indian Responsible Tourism State Award ha ka Sustainable Experiences ha ka Architecture category Jesa long kanika award long kadai nakbanta kanika cleanest tourist spot in East Castles mo. Nagali jongi ru long impoi perkat hi long ba nginyo kanika award. Tendai hadin kilawan inspection bat men chisngi bat kisa adjektif yang iba ilong iba la sajin awan yo kanika award. Ka kerteng jong ka jakapet ka jongi kanika beri kisenrang dan ribuan kiba khotpat Garden of Kiev marwa nadu mensuai la kateng Garden of Kiev de kanika jaka jong kai kemut kadega padon snong lai musiang ka ba la penya hi deka snong tang ba nadu ajnem aja khatsan pat long kila IT ban penya deka society ki jongi de hadu mentah long indak penya de kanika tourist spot long idon makhatway teligi spot hapo jong ka but idon ru kumba idon alpho sangut ki volunteer ki balong kaju kopor ki kait ki baterai hapo jogan ka kper beri senang lengba jing freestom lang jong kini ki volunteer ni lah la benang kentiu no koi kapor ke jisa long hakapor ka ba hisdang hu ajar khasan long 4 don dang duna bahagi turis ki bawan bat nakaliang ka sinong ru 4 la hiban penbiang kata rukom ka ban keringi ki turis namal ka footpath ru 4 don ka rupo te dai hadien baila simti loi sestang ban penha ki footpath ban snai ki footpath ban penbit penbiang loi ki jing don kam nadu ki spot bat kiwei lo po jongka te la persyang ban yet ki lat ki leng ba ka Tourism Department yang sokar Meghalaya. Te la yo hu aja kan rio long yo itu ke rain shelter bat railing nahmat jongga tourist spot. Te hadin kata pat long khlam yo isu long la su lehi dalah jongga bor. Kat ke baila ban yo lum na tu ke bairung tengi persyang ngila penlut lu katu ban penbha ban sena ban penku. Bat kumta teter ten galiang jong ka tulop na kabanta kini ki staff ki veteran mo ki volunteer ki kait ru long ila bei hi na ka bairung ko mi sim ki tourist te na kata long ka kham sem system kham suki yang iru ngin pen ki state ki kini jaka te rei istonat pat ban kaliang sarkar na kaliang ka tourism department ban kaliang jong ka office joy deputy commissioner long ki phai khmat lem sangi kumbalong mentah long kumno ban ai man sim bat ban ai si jing yarap katukan ni nak banta winang la ban penbit penbiang Indonesia khmat hot ka thong na kaliang society long ngila don lepa long ban penlong ya ka kum ka win ki jara jong kai ki ba itanat bat ki ba khu si ka ba campaign ki we pat ru te hakbidi bi ki jing khu long na kaliang ka society long ila bu ka pang ki nong pen khu man la ka singi kemot lai ngut malang singi buat man step
lakajong mesngi lakajong te nak kata-kata aku mut ikan tup lang ru igini ki volunteer ru ibu bikin yarap lang nak mentaban pej ka cingku ju suba jong ka jong ka ni ka tourist spot ke jongi ti shai don alpho mene ong alpho san ngot nei mut kan tup bat kini kinong pen khoi ke ta alpho ar ngot ki kai kom volunteer te lai ngot ki de ki nong pen khoi te mut baru af san ngot hi gilong hi trilang hi tang ki belong kerpang bat enak bentar ki khoi de ki tu gilai ngot ki bela bu Aku beda kipat ba dengan suman aku beli kerpang nang mutajong ki nama dai lang ba jing trilang hijong kipat ba. Train nadu ki try snong ki nong snong jong snong lai musiang bat ki turis di bawan. Dai jing trilang ke jong ki long salah ki ban. Penlong ni balong mo. Dan kata-kata nak kalian jong aru aku beli kerpang nang menta ki nong snong jong ka snong lai musiang nang menta ki turis ki bawan ki bala ke trilang bat ni bat nang menta ka than sora hi bro ko wei ru ba. Long ke caka jengok kai ke ba pau nam mo te long ba jeng yo jeng i kan ni ka awon nga train long kum kan nuksa ka banang ra su ya ka nam ko buram jong ka than so ra bat nak banta ka silong ka tha ko jeng i ru bat ki pat ba long ka jeng kemen nang banta joki nga train ma hadien bla yo kan ni ka awon